ka khubor kabla sapriang ha social media kabete badu khun baning kong jung Lionel Messi katau Thiago Messi Thiago Messi ulaong nakwa banilakai na kabanta ka Argentina patha ka wikesngi nakwa ro banilakai lang bad Lamine Yamal kane kachia tho kala panlong ya ki bopon kino it football pani kren bad pan panpau ya kaching kemen jongki wat la kataro kaching post new jongki babon kalong bau Thiago unbot ya kiden jat jong pa jong u na do bau dangret Thiago ulas tang ya lakai football bad ulas syahikai hak academy jong entar memi ki babon ki video ki pen i bau don kasap ka bapha ha ka bede bad kabol bad kham tam e ha kar kom perkhat thamadan kaching long khna jong Thiago ulong ubajai jai om ju i bau kwa pan pau ya kaching sngo jong u segi pai pa Henry Hamadan uju persang ban ai ka bapha tam jong u kane kalong kaching hikai ka bau layo na kupa jong u ubaju ong ba kaching lakai ka de pan long da kaching kemen bat kaching minon ha kaju kapor Lamine Yamal pan ulak lalong uwe ni kisamla ubapo nam tam ha ka perthai wat la udang samla hende ulala pan peni kasap ka bapla pat ka chilekai ka bakarpang kane ka de kadau papun ki khna ka leng ka perthai ki pe nyuksa ya u lada ha ka wikesngi Thiago Messi bad Lamine Yamal kenyo banilekai lang ha ka ju ka klop ne ha kano ka chekhon kan long shisha ka chiu i ka bapan kemen ya kino it football kiba ponro kila modur lupa baka cia sok jo kina ki arngot kalaban penmi ya kecilakai ke bai tenan Henry mentahi ke ke bakongsan kalong bau Thiago udang dei ukna udang stang ban kisamla bad ubas tang ro ya kalenti jong ka football om pate ban bo kecing kemilenti bau long mardor ko Lionel Messi udang don kampun kecing tresitom kecing lakai man kesngi bad kecing yo jing hikai na ki coach kipat baru kijuong baum de ban penkhia ya u taka kerteng jo Messi walau de khon jong we ni kinong lekai u bakrau tam ha ke history Henry Thiago de ban thau ya la ka jong kalenti bat ka chingyo chingaro kane kalong ka chinghikai ka baphai ki samla paro om don mono u bala pan job tang namar bo de khon jong pre u baponam ka ching job kawan tang lengba ka ching tresitom ka ching long snoren bat ka ching yai peteng ban hikai man ka sngi namar kata lada kachia thu bau Thiago ukwa banyalakai na ka banta Argentina bat banyalakai lang padu Lamine Yamal kalong shisha kalawe ka bai tenan kan long ru kaching angnot ka bai tenan nadu bau Lionel Messi ule centar memi Thiago ru ulayo kalan panrung hak academy jong ka klom hangta ulai lakai bat ki wipat ki khna ki baton ka ju karta bat ki coach kila ai jingaro ya kaching tresitom jong u kaching lakai hak academy kamlong ka basuk man kasngi ki khna ki haban pentebet ya kaching lam mi ka bol kaching pas kaching ada pat kaching start pan rai po madan kini kilong kaching hikai ki bakong san pha hak kaching roi chung no nong ilakai ka bapan kemen ni ka bapon kalong bau Thiago ju persang ban le ko mukpa chung u ndei u persang ban thau la ka jong kar ko milakai kane kalong ka bakong san namar ki coach ro ki kwa ba we pa we samla unse la ka sap chung hi haki jing lekai jo ki khna layu i bau Thiago ula ban pule bha ya ka jing lekai ujuwa ti ki banta ki balai na ka jing ata jo ki lang persha padu airo i ka jing pas ki bapiang wat la om pat la ban ong ba long ko Lionel Messi Henry ka jing roi chung u kala panlong ya ki bapun pan page ber kmilinti ya kala we chung u lada u peteng ban minot par sumar bhai ka met chung u kilat ki don bon kiu shaki kedan ki bakham shakman Henry ka football om de tang ka sap ka bapiang ka jing tresitom ka jing yaine par ka jing kongo iki coach ki long ro ki bakong san bha ha ka ju ka por Lamine Yamal udang peteng ban pen i ka chilakai ka bakrau kane ka mut palada hakis number 1 kina ki arngot ken poi ha ka ju ka kerdan ka jing lakai preng jungki kanong ka we ne ki jing i ka bakinong it football ha ka leng ka perthei kin kwa ban sakhi kinong it football ju Messi ki juong ka ka bapenlong yo Lionel Messi ban job kam dei tang ka sam Henry ka jinglong snoret mensim par ka jing tresitom man kasngi ladau Thiago ubot ya kini kinong rem ula ban thau la ka jong ka history ha ka perthei football